Nadu bangidang kena laju hikai yangi kumno ban le khoi lagalong hakabam kadi kasop ti bangi phong bat la hikai ru ban le khoi ya kisnong ka thau ya ka mai mariang kabakudup kabari bat kabasumar kabalong ru ka jakayu kujat jong belai bat ya gane la hikai nadu bangi shong school high school class 1 class 2 ter bat kadon kapor bala ajing hikai kerpang leng baki awareness program Siapang kumno ban le khoi bat ki ei ki jing mentoi bang yo na ga jing le khoi kham tam ye ki khna ren sngokumen bakidon kum ki ne ki jing hikai ye ki khna ren hendrei ka bas ngosi par kalong dan bun ki bal he lasan ki bashim kabu ya ga ne ka kam da ka ba berat i ki jabo ki balai phojai ha ka mai mariang berkata kan kalong ha ka por ba ki le jing le ne wan na ei kat kum ga jing dan kam jongi Menta ngan pun EAP ke wei ke video ke bangala ring hakapor bangadang le jing lain hakapor bangalet ban yu kejan ngala yu I kita baro hakabaka wei ke jaka jengok kai hari kasi kakalalong kari ke ba internet daga jingdan jong kine namar baka dei ke kenjan jaka pet kai na jerong Henry kat bangadang let ban rung hakane ke jaka ban yo I ya kilhu ki ba internet jong ki mau ramsong balabu ublai kene ke jaka kadan haki benta jong ga is khasihes bat harut ki surak chiki thanwar tangba kat bangadang let sngosi ban bagane ke jaka ladan ki ba pensniu dur no yaka da ki riushim kabu ki ba klem perkhat ya ka emlang salang ha ka ba kila berat ki jabo jaban ki ba ijli bat ka emlang salang kam sngotenat ya kini ki jabo Hashwa bandrung hagane ga jaka nadu nasurok kali ngilayo I lepa ya kini ki jabo ki bala ijli ban pej ha ka bangim nut setia ban kata namar bun na ki jabo jaban ki bala ipalan ka jingbret pathar ya ki bilol kyan ka jingpen pat ya ki bilol kyan hagane ga jaka shwa bandrung shaviu pon kalong ka babon berkaba ijli Om tang kata ka don ru ka jingbret pathar ya ki bilol ya ki plastic chips ya ki plastic song jingbam ki balai phojan kane ka de ka men sim ri klau ka ba klem berkhat shu ya ka mai mariang bat ya ka khuj ka suba kham tam hai ki jaga ki balong internet ban pet kai ha ka ba ki nonglet nongwan ki ya let yawan kumtang awan ra ai ni ka video na ka benta ki nonglet nongwan ki balet yo let hat ki balet khawai dawai kham tam lei ki balet picnic bat kitoi ki ba jumlien ban bread umne to phin perkhat bha haba phidon ka pisa ban thit kya thit chips thit ye ki bilol thit ye ki no ki benta ki jingbam ba phidei ban pendan kam la ne ban bam tang ka wei ngakwa kalong ba phim dei ban bread pa thai ki plastic ban shu bread kat balap bashem hadin balalap bam hadin balak kadang ka kpo yala de klem perkhat pat ya ka me mariang Hato pin sngokum no ladanga ngan wan brand ha ki shnong la ne ki yeng ki plau yeng jang pi da ki ne ki chat jabo kane kalong kerpang ye ki tu ki bale kum ne ha ka te ka jaka namar don bon ru ki kali ki balek bawan ki baju berat ki plastik ha ka por baka kali kadangnya tang shio I ye ki jaka ba kham he ki deng ki sej harut sorok la ne ki jaka ba ilong rian ki sei la kita ki jabo na kali ban berat Haga jingyat stat jongka kali Barkaladon ruka puar baki to ki nyut ki hap apo surak kali Ya gani ngalalap da ki khmat lajong haka baka wei ka kali ka badang ya lenti Kat bayo I ya ibentai balong riat kumba san meta Lasai ya kata ka jabo plastik Kabah kata ka plastik don bon ki jat jabo Kila berat tang ba kumno rekumno katingku ya ka yen Bat kalahap hangta hasurak rong Henry ki klem sange ki yait baik-baik. Dia nga babut na din ya kata kali ngala shim ya kata jabo ka baki berat. Haka bangala be ya kata kali ngala lap endalalam ngasapan pai biang ya kitu kinyut. Ke badan kumba san kilo ai ha kata ka jingsong namar ki song daka plastik ka basan kilo. Kum kini ki jinglong klem akor syaba palat pun. Na ka benta kitu ki baju berat kumne to daken mau. Ba phim dei man mlien ladang itep ladang yo I lele
Esekan long ka jing le ran om tang ka jing maham kum tangi dan kam ban lum ban lang habangi bam ru ban bo si jaka hapo kali bat sawan thang haga jaka ka bade ban thang hayeng lane hagi jaka baka yeng kala kre kerpang namar ka ija buram ka jella habat bon kum kine bon kia keno ye ki babu ai baki bread lumar hoat ki babu ai dru tang ba wat kilong kmi ki samla kilong kapa bambu ai dru dan ki badang palat ke jing bread jabo ban ya ki brio ki badi babam ki bapen pat ki bilor kya jongki aga jing shisha ni la dei mangi ki ban yalam nuksa ki kena red pen ban bon ni shim kabu daga bale pen ban ni ki balong klem agor lada kumne mano ban le arang mano ban lom ki tu jabo ki badan hang tu bat kumno ngin ajing hikai ki wei khamtam ki badang lung nadien to da ya perkhat abalet piknik abalet shani shatai ken mau yala de plariam stai jawan to da penriam stai pensma ubi ro ya ka mai marian